Kubli pi baro kiparlok kiparajor kipei ya kaniga video hakaniga por te hakaniga por ngan wonra shapi ya uneu hybrid dang hakarta ka badang red ula treichitom ban penmi pisa kindiat kensoi nag benta ka ying hadin ya ka jingdon kam ka jongki ya ka jingtreichitom ngimla ban ong ba ngidei bentrei ondangila he lane onda kapor kalabiang henrei ngidei bentrei stom nadu dangred knang ba ka jingtrei stom jungi kan wanra yaw so jong ka jingjob namar ba klem ka jingtrei stom ngin omla ban kiu shaprang lane shataka jingim kabayo bakon lemda ngin trei stom rekumta parlok baro kumki brew ngidei ban trei stom lane ngidei ban yang halaki jongki kijat knang ba ublei nongbu nong tau un ai kataka jingkerku hadin bangila trei stom pe kumneu kum kan nuksa jong neu hybrid dang hakarta ka bakhat lai khat sausnem hapo ulayeng halaki jongki kijat ban trei stom ban penmi pisa ya kaying kesem namar usngeu thu klem ga jingtrei stom leno ei kataka sap ka phong lane kataka bui ka bor ka ublei ai hau kumta ukut jingmut scam halam jingmut ba deitang ga jingtrei stom ka bala banyalam sha kataka thong ka shakli teminta pai ba to nginya pe yau hybrid yakini jing than jong u
Baik para lok kumno piyo yakini gijing than jung ne para karukom than ro kalong ko bani handu kata kata dei namar ka jingni ka kti jung ba kimula kilong ke itanan handu kata kata de tamne parlok ko bleshibun.